Ukluril yak ai football jong ka jela ubakalalong UMLA ka mauplang ubami khaman na ka United Democratic Party kum sibenta jong ka jingpan kre ka party yak election ula hiar sakibenta jong ka West Castles na ka benta ban pan jingkarsha ni pai ba yo kertong ka party uban yakun yak election ha ka arpnyotric mentau banai rampang nakaliang ba Eugene habakran ha ka jelang yelap election jong ka party hamadan riublei ka bahab ha ka than umyap ulong ba ha ka por basinsyar ka UDP house nem sia jakandai spa khandai pupra ka jela ka layo ya ka nam kum ka jela ka byang tam ha ka sinsyar khadar bat u angnut ba ka ne ka ju ka nam kon wan byang manta la da ka UDP ka yo ban sinsyar byang ha ka jela ha ka tai ka singi la yo ru ya ka jingkran no kertong ka party ba polestar nong si ubala banjur ya ki pai ba bakin ailam ka kti ka man kti ka diang ban kersyan ya ka sing UDP ha ka ne ka election MLA khnang bun yo ban yate lang ban petenenti ya ki la ka dei ha kamrep kamriang ka kam kamai ka ji ba ha kinu ki kam badon kam halor ka ne ka sing nadu bayo ya ka jela masam posnem menta dang si sin baka UDP kadang yo manshin syar kata kadai hau khandang pan bara khandai putra niu i shisha ya kata ka jing sin syar kababit kababyang haka jing yalam jong u chipensa hatu ka por iba iki maulong bara kata ka jing sin syar jong UDP ya ka jela ka jong ni kala yo aru ya ka jing ro na ka central government baka state ko biang tam haka jing syar ka di ka Meghalaya haka jing alam jong ka party UDP aku mai crunch pang ka border issue ru kare haka jing yalam nanti jong ka party UDP haka jing crunch jong iba iki molong ku muci nusa ka por buat uci minister jong Assam baki kerpak baki kren man ai ikitu ki kentot ki snong basa ki jantia ha block 1 block 2 bikin pen ai no eki bikin rong no apo ka Meghalaya de hadin kata baka sedang ka jing keren jong kan ka border issue ta kadai ka party UDP ka sedang ning kong habai dai pat kane pat kum juru ya kata ka motor kadai ka por ba idang long urban minister ikong Roshan Wajri ba kila asnai ki quarter ban chef ki motor andrai hadu menta kalong kum kalong tekumbang berok ngia ut bengin yo biang kata ka jingkala kadai hiya ka party UDP bangidon kata ka mensim bangidon kata ka potential bangidon kata ka jing capability bakala penyelam yang sarkar akan ini hakan ka arjar atulai tesibenta haka jinglong MLA ke jonga ngayu iba bun ki MLA ki kesan haka jing sam scheme kipen i keleng sodong hakilat patai kubor bagi sam scheme kumne kumtai kumakran ba mas ka scheme ka dege jong pai ba kamdai jong MLA nga menjuri kata MLA umdai unong sam scheme kumbang ki pai ba ki i mentah ki pai ba ki kbilenti mentah hakane ka juk ki i ba MLA udai unong sam scheme hendrai kata kamdai UMLA udai unong tau ai unong MLA udai unong breu banyak sat nama ta ka jingpet ke jingbiang jong ki breu hapo ka jela idon kam ye ki MLA ki ban meet na ki constituency ki paper banuan raya ke jing sat ye ki jing tau ai ki tau policy hapo assembly banuan raya ke jing kala banyak dah banuan raya ke jing roy ka par limbaki policy ngimdan kam ki MLA ki ban kren ki pulpit ngimdan kam ki MLA ki ban perkat bedan ki jingmut ki bakraw bakumno banwara ya ki jingkala te bangin wan ra ya kata ka jingkala kung ku party ngidon kam ke majority haying piadon prangut haba piraya kano dala silyang bro siling hapsap ya karai balala kum makalong menta haka sarkar kalong kumju idang tuna pat palat pimpin kup ini kabor bangila ban sensyar bangila ban yalam nanti ka sarkar ta kane kenti
ngakerpat ngalai saudong keleng naka limita ka youth bi babos tang ni po ka rikasi jungi ngilai sa jantiaru pan persuto ikipat ba halor kani ni don kam ya kajing etli ni don kam bangin long kawai ngalai lakai nakari India la sans nam tam ngalong national player Henry hapo jong kajing long jong national player ngadi ukasi bang mga kemen hakasngi ba ipat ba kirai bang ade banyak kun naka parti UDP ngakemen nomor bang asorong bang ade ukasi bang asorong bang banyak kun naka parti reulom lejong dengan scam ba mo iway ada di rangba ada di lokme ada di samla serang ketai pidon kata ka jo ka jisngo hakatai beriu lejong bangin serong yala ka jong tingidan hang ni iba poster hakaji snow jonga ilong iba brabit hakaji nang justa kum kisamla ngi kmiliti yakinong ilam jongi bikin dan hakaji jingnang ka justa kabit kapopiang bakin la bakin wanra ya kata kajing yatanya kajing tau ai tau polisi bangidan kami kata belai kerja kumne ka sarkar jongi bangi bon plat ki nomi khmat ki basu snap ki basu kongo ya karai uwei uar ulai ngidan kam ya ki nomi khmat ki banyak tanya wanwara ya kata ki baki kena ka parenga constructive argument wanwara na magta ka jingba jong pi uwei ada yang ni anong stone na ada yang teh po mokoyaw tingidan kam tengah ngets kem by way pindan ka jisokya ngasutho ba kani ka jing sosi ka jongpi yaki ai ki belajar kini samsnem pila berwara jing kalai kata namar ka bor ka syong api iway kasni ban penwara kata jing kala kadai ka apu nyau terik Yaso ban ong baai ikti kaman ti kadiang jongpi kumno bangin te kumno bangin la ban wandra ya kata karoi kapar hangni hapo jela kejungi hot ni i karoi kapar kadan tangba bun kilong ying itang im hakajing sosa ni mau hakipor kiba menshwa kipor ju mai huping jutu kelar hakanu kanu kebenta kebelas ni lani wat ki office boker kumbai ni slow mene belakeren dei bahe LG inju tuklar ya kino piliang Henry mentabun ilong ying ima ikjing sosa kilong kepale bun tidak susi banyu i lagi kun aba iladap kijing puli beper tangba bun neki kimdon kam don jam wat tidak buru hakijing duai nama taki kun long yapi hangni kilong kapa ibayadon hangni sobha banbu lem ya kijing duai kijong pi hamangan la banyale education bangin poiru syatong bangin yok khajru yusok joki job hawar punyo tarik ngayawe ripi ninyami man laki jaka bang kenmau ban litnyon yu budam hau sumbol jangkabom laisen laiwan ini perta ha kabom kublai shibun kublai sejaru kublai
mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pensawa lawan kapor ka jingkela rilum jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pensawa lawan kapor ka jingkela